Kajingja basongsi kalawanja Lynti kata surak ma hajan ICAR katba ki shijur kidang temu ban lele kemen hakatama sa cherry blossom hadien baka baik kaba kishong kila sya Tynrah kali Pulit kaba pahara ki han ki belej ketika tamasa ka janmi jong ka khatsan trik unai wing arajar psaw nakni ka jingja sya Tynrah ka baik usamla hodofil rumbui badain na kasnong nongra Shillong ulakhla dasyen katba ka samla pat pelatip kerteng kum kadapi karbithai na nong thumai kala Mynsaw jur kani ka jingja kala ja ka por san steng katba kini ki shijur kidang shong na ka thuk kaba don your registration number ML 05AD0566 long ka kali Tynrah ka de ka thar jong ki Pulit ba kani ka kali Pulit hadien ba ka Tynrah ka yaj bet klem sange bat kita ki wei ki kali Pulit ki bobot na dien jong ka tharu wala ki lei ya kani ka jingjaru ki klem sange endre ki yaj bet ya kini ki shijur la punket cha Holy Cross Hospital ha ka ba ka samla dapi kadang don hapadeng ka jing sumar Habatin, Peit bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut Peit ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya